ngai ku blai step ya pi baro hakane ka step haka kerteng ka bachang tam ka jong tra Jesu Christ to ai ba kane ka step bat kane ka sngi baro shi sngi ka long ka sngi ka babha ya pi ka sngi ka balakar khu ka sngi ka bangin kot in ke akrat ka sngi ka baman bah ngini pusan hakane ka step na ka khti du blai na kitab Jeremiah lai po ar ka landong ka khat ka ba ar pom nyo hakmi ngalong utrai ublai ka do baro dan ka bomla bat nga hangni udan udak jingkeli kani gadi ka ktin ka boblay Ukraine syaki khun Israel leng bau Jeremiah habagi khun Israel kila le pop persya ya utrai kila mani blay tau kila thang jing ubi ha ubal ublay tau jong kinong kanan kala pen bitar ya ka dok nut ka jong ublay bar ublay upen i bar upen pau ya lede ba ulang ublay ubah halor ka dok baro amdan shu ublay ubah kam halor ban ya u amdan shu wei ban kam hajrong ban ya u na kata katau ublay ula ban le kat bamon ya ka ba ula khang dan bala ban pli ya ka ba ula pli dan bala ban khang ya ka ba ula mon ban le anam dan bala ban pep no ya kata bat ublay Ukraine leng bau Jeremiah bau blay ula ban beno yaki khun Israel na Jerusalem na Israel ban long kimrau hapo Babylon ula ban wanra yaki nong shun yoki Israel ban hirtma yaki Jerusalem ban yaki Israel bat ulong ru blay ubala bat ban pelaj merau yaki naga kti jong kinong wei bat kinong ban ben yaki kata ke di kabor kabadan ha ublay kabam dan manu bala ban le amdan manu bala ban bat amdan manu bala ban khang ya kata ka kti ka badan bor ka ublay dai na kata ka daw u David haba wan cha ukoliat ban yale persya yu yo i ka jing jrong jong koliat ya ka jing klan bor koliat bat ya ka jing ima ka jong koliat bam dan manu ban nuot ban challenge u da ka bor kti da ka bor briu ban yale da ka kti Henry u David haba wan cha koliat uyo i ba ublay jong u David u kam krau bani u koliat compare u koliat udai urat pa udai u bakhlain udai badan bor hadukat no Henry David uyo i ba ublay ba u ngej baru syakri udai ublay u ba amdan bala ban challenge u na kata kadaw wan syu koliat u ang mewan ban yale yanga daki atiar daki white lam do sum renga ngawan syami haka kerteng utrai kipat kumta u David dakata ke jingej scam bat ke jingyo i jong u ya ka bor jau play bom dan bala ban challenge u play u David u lej tang daki santli ki mau ban yale yo koliat bat tang da uai umau kala biang ban job yo koliat ban penyap yo koliat dakata ka kerteng utrai ka bau David ulej ban yale na kata kadaw Apostle Paul haka shiti jong u shaki nong rum kalanong ka papra u Apostle Paul ong lada utrai ulong bat ngi u uban yale bat ngi kata kadai kajing so scam ka bau Apostle Paul udan dai na kata kadaw para bangej ba it bat para lak lada utrai dan ha kajing im jong pi lada pi bu kajing shania ha u lada pi bu kajing ngej ha u lada pi bu kajing shkan ha u anam dan mano bala ban yele persya yu pi dene kata kadaw u Daniel salia ban syak bread hapo krem kising namar usung thu ba ublay badan bor baro dan hagaliang jong u ula ban set ki shintur kising u Shadrach Meshach Abednego kim salia ban challenge u Nebukadnezar imadan bortam namar ki sung thu ba ublay u badan bortam ula ban pelaj ki naga lawading baga lawading kanamla ban penbensau lani ban bam yaki lani ban pendu pendam yaki komta kim salia ban kenya ka anjong Nebukadnezar ka balong persya ya ka an blay bat komta la pen shisha ba ublay jongki ude ublay halor ka do baro
amdan ubala ban challenge ublay jong Shadrach Meshach Abednego amdan bala ban challenge ublay jong Daniel nagata kadau Daniel nong ka bakhat way kat khat ka balai po aru ong henre kita ki briu ki ba itu ya ublay jong ki kin long ki ba klain bat ki ba nang job kata kadai ka jingej ha ublay ka jing itu ya utrai bat kita ki ba itu ki ba ngej sha ki ba bo ki jing shan ki jing shan ya ha utrai kin long ki briu ki ba scam bat anam dan kanu ka bala ban yengi le persya ban penjat ban sniu yaki nagata kadau Jeremiah haka kitab Jeremiah kalenong kabak khatnyau kat khat ka basan wong kumni wong utrai tu long bala timmi utau briu basyania ha briu bat uba penlong ya kadok ka sangti jong u bat uba kadok nut jong u ka kenria na utrai kita ki briu ki bobo ke jing syania ha briu ki ba kenria no kadok nut jong ki na ka basyania na ka bangej ha utrai play you on long bala tim ya utau briu namar ubriu laring syania ha ula ban pel ula ban du ban damno ula ban du bor henry ha bangi syania ha play pat unom du bor lano bat ulong play halor kado umdan ka pamla badu nagata kadau Jeremiah hagal nong ka khandai kitab Jeremiah dekat ka ba arpulai arpsau ong kumni ong utrai wat ai bau start un sarong hala gajing start lemne uba kraubor un sarong hala kabor ruspa to un sarong haki spa jong u henry tau basau sarong to un sarong hakani bau syempang bat bau itu yang bangalong utrai bale i gajing le it ya gajing bishar bat ya ka hok haka khandeu na ba hakini ki aka nga sob haking ong utrai gajing so sarong jongi kajing so shan jongi bagata kajing kermen jongi kadai ban long ha utrai bat ngimdan da ka weipat ban le thauburam lane ban so sarong ha kajing im jongi namar bangidon ka spa namar bangidon ka nam namar bangidon kajing start namar bangidon kajing tip namar bangidon kajing la kita baro kimdei ka nongrim ka bangin so sarong Henry ka nongrim ka bangin so sarong kalong bangi don yo play badan portam play bala play bakuma u amdan setia udai ma u basdang udai ma u bakut ulang na bom jukut cha bom jukut na kata kata kajing kentu ha ka step yang i way kalong ai ngin yo i kajing kraw jo play ngin yo i ya kata kajing long la du ka jo play bat bangin bu kajing nget kajing syania ha u bat komta ha ublay omdan ka bomla ha bangi nget ishan elot ha u bat komta gajing imjongi kandon ha gajing shngan gajing imjongi kandon ha gajing kermen bat gajing imjongi kandon ha gajing lat im kita ki banget bat ki basyania ha utrai blay halor ka do paro agata gadau nginom shifting ye ko sniu nginom shifting yo boman nginom shifting ha gajing imjongi namar bangi itu bangi tip ya uneu play ubadan portam halor baro do blame kerku yapi haka kerteng Jisu amen.